Gidon kitu kikun hon ki green tech ba ki syakhan hak bede bat ki isu bat kadiman nakaliang jongki kalomba ki kwa pangin scrap ya kitu ki project ki ba ngimut ban beautify ban pen internet ban pen bit pen biang ya kate kalung pongdeng kaba kanlong kawe ke jaka jengok kai ka bagi turis ke sutuna tengah kwa ban pensai hang alor ni ngatrai kini ki kon samla let's say ki page bet ya katuka ka permission ka banakaliang ka pollution control board ka ai consent to establish markidon kitu ki kendon katu kan ni kiba kasya what iki permanent structure hapok lumpong den nama kadon arbenta kanika construction kawe kadai hapo umyam lek kabadai ya katu kabni ong ka orchid hotel ka existing one kabangin sa reconstruct sya bat penkenla sa 5-star hotel bat kabaar pat ban beautify ya utu ulum pongdeng ba ulong ru way na kilum ubaki Torres nakaleng saudong kering dia wat na po kejela jong iru kila ban lekai kila ban lek shokai kila ban lek pentingan ya ladi kila ban lek enjoy ya ka scenery ya ka jing internet ya ka jing pengat jong ka tuka jaka ke kabang akwa ban stress hang ni kalong ya ka ni ke isu kaba ki kun samla ki lek ki persya bat ki syakhan haduk kan ni ka sengi ka bangta hakabide bat ka tu ken ni ka project jong kolumpong deng tengah kwa bat keren ni ka sai hang ni kalong ba ngin nam don kanu ka permanent structure let's say ki base bet ku mga OIP ya ka tu ka consent to establish kan mau ba kanu ka consent to establish ka ba ai ka pollution control board kani kadai ka belum provisional pideban pet ru ki kendon ki badon tu namar don di ki kendon namar hakabakadu kebenta kabaar berka final kandon pada saka consent to operate kemenengkong consent to establish bat kabaar consent to operate te hakatu ka kendon kabaka pollution control board ka ai kidon ki kendon ter kaba la apply lut ya ka environment acts haka environment acts kidon lut ki kenjenit kiba kadai ka blueprint kabangim la van penkeng ya kane ka environment act kaba la pas da ka parliament bat kabla pentrekam da ka sarkar India bat mangi ki sarkar jelaru ni haban bot renti ya kini ki kendon tina kata kadau ngakwa biang bat pensai hakane kapur baki padba ki sutu bakane ka isu jong kalung pongdeng kaba ki kun samla hadung tak syakhan ngakwa bantong ba ngi kulai ba kan numdon kanu kajing penjot ya ki klau ya ki pitap kajing penjot ya ki deng ki sit henre hakajaka kata ngin beautify penban ngin nang thung susu ngin nang pen internet susu dalor bakla internet apa kalong tik kum ka whatslake ka bangatrai ka whatslake la de pipai si post nem mensua bat kane ka bamenta kala ya perbak labak tengi ni kwa ban replicate ba ngin le kumju ki program ki activities hak be day bat ketika lumpong den bangin nang pen internet susu bat ngin nang thung susu ya ki ding ngin nang pen internet susu ki ding ki badon sentiu ki basma obi ki bapit ka babiang knang ba kumong OIP kani kan long ka way na ka destination ka baki turis ki mantui kata ka de ka benta ka benengkong ka bangakwa ban pensai kedar nakaliang jong sarkar ha lengba jopi ki media ki ban ai ka de kubor keleng saudong jong kejelang de kala joni kebenta ka ba hakabi day pat ka de investment
Kaba ka sarkar klay sign agreement. Na kabenta bandon ka diga 5-star hotel. Namat dan tek ki pesruh tu paklabat teng ikum snow deu. Ki ba ong balengi penbuon ya ba. Ya ka ki 5-star hotel. Ngan su anuksa. Ia mentangi don tang arteli kini ki hotel ki bakampau hapo silo. Kabenukong kadega kamariat. Bat kabaar kadi kabibata. Bat nganya tu ya pi hadin bengla det ya kata projek. Bat ndai tak hadin bala implement la penlong bakan trekam kini ki arteli projek. Kabenukong ka direct benefit lane ke jing mentoi ka bagi yok kum ke jela kalong ba nila ban thung kam thung jam ya ki kon samla la jong ki bak ki pas ya ki lain jo ki ba per na ke leng sodong jo ke jela jongi ban akwa ban tu ipi kum ba nyau % ki ba trei menta ha ki atli hotel la pi kwa sngo ba ban verify kum ba nyau % ki de ki kon samla kan thei ba chenang ki ba pas ya ki lain ki ba per ki ba yade bat kakam jong ki 5-star hotel te kan ni kala along ka we ki jing ku ka bangi create ya ka employment na menta ki kon samla bat ngayo i ba man ka snem ki ba bon ki kon samla kan thei ba chenang ki ba mi ru shabar ki ba le shabar ba le ban puli yakini ki lain ki ba per ha ki ba dei ba ko homestay ya ki ba dei ba ki hotel ki ba per ki ba per ki jing puli ki joki te ka jing kwa jongi da ko sarkar ko lomba ni kwa pada ban create ya ke employment opportunity hapo ke jelala jo nak da ngo pi da ka bengi perkhat ya kani ni so tho bala ding la bat pendet ya kini ki project nyau % pra % kan poi kapor ba 100% nila ban thung kam thung jam ya kini ki kon samla jongi ki balik puli ya kini ki lain ki ba per keleng saudong tinggal i don ke statement mo kaba keren ba lada bun than kata 5-star hotel ya kaba mayo ka kala patban ka jaka kan jela jongi kaba sngosi kaba jaburong ngakwa ban ong da ka ba sai kedar ni na ka sarkar ngin nam ailat ike bakum kita ngin nam ailat ike bakum kita kaba ngi kwa ban angit skem bo bagi kun samla ha bagi lek puli ki la da ken jing ken ki kebe ki pa jong ki ru ki la de slok ki la su thu jimot namar la de pi ong ba pi kwa ban khang ye ki investment te mut don ma pi ki kebe ki pa ki su tu ki kon ye lek puli sma ki ban don haka ne ka wellness health jong kibriu buôn chạy của công thế long ngang ngas ngom ong bangim day ban su thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project nget yang nga opi kabakadu ke jing toy kan long yangi ki kon samla ki bepli ki pa ki pa gerpang ki kon joki balek puli keleng sodong na kabenta bakim yo kam kin yo jam bat lada menta ande kilawan pai na ki jela ki ba per ki poi saying hasem rengkat baki yo ru ikakam bantrei hakata 5-star hotel hakata 5-star hotel kalong ke jikru ko ka kraw bat ki kemi ki paru ngait skep ba kata ka jingrit mensin baki kun samla joki ki kun senrang ki kun kete ki joki kin lech sejingai nalayin nalasem nalasnong na tau le se kan don ke jing snow seir ke jing du thia du dem joki te pi na kata da ko ma pi bon te ligi project di bangi ngi kwa ban nang ya sain shu nang lish kaman ka ban pen mentoi ya ki pat ba jong jela ka juni te ngai i shu ba don ki ba teng ki ba kren ki ba ong ba kini ki project i ko ba ka jing thu de tang ban pen ha snir pen ha po ya ki ba don ha ka bo la ni yangi ki ba ialam ya ko sarkar na kwa ban kren na ka sai kata ka de ka jingmut ke jing thu ka ba baklat la de pi ong ta ka mut men ta investment ka pengila hanu sulok ditay mata ka secretariat ka ayat sha hato pi mut ban ong bagin ha spa bangi nga ong ka spa ka de ka investment ke infrastructure investment ka bangingi invest
kabangin tre menta kan lom ke jing mutoi kala sai la ski bat ka burom ka bakrao ya ki pat ba jom ke jela bekla jungi parokoi ba ngasukwa ban pensai bangi tre ngile ya kani nda ka tak jing mutoi ki kon samla na kam ta jing mutoi jo ki pat ba ke jom ke jela bekla jungi parokoi de kani ka bangakwa ban pensai hakamat jo biki media parok bat skau haru ban yarap lem ban pensai ya kani lembaki kubor jopi nakam ta ka jing ya sutu bat ka jing tip bat ka jing sai nakaliam jom ki pai ban song snong ha ka jela mekla jungi